sini ke por ngadap de ke jing comment ke ba crowd ya ke ba yo banyak kenduk biang kumni lang ba ke social media ba lang ba ke cable TV mana ai kubli fi baro ki ba ha ni ke ri ke jongi ke ba India ke ba shabaru ki ba ju ngap ki ba ju eat ya ke channel jong ke portnet pi ki ba eat ju try ba eat ru ya ke tien ke jong play ngada ai kubli fi ba ngada ker khui fi we baro ba fin long ki ba ker khu si sha da ke bor ba da ke jing ker khu ke jong play bau terahi unang ya rap ya pi halaga sngi bau terahi unang kerku ya pi unang pensle ya pi ya ka ba finang la ban shakri shit ham yo trai na ka sngi tat ado ka sngi ke jingwan ka jang u ngidap da ka mensim ke jing sungu ya pi we baro but ngida dwai ro nam ta jong fi bau blai si shau nang le shibon ki kamba ha ka jing im ke jong fi ha ni ka por nga kwa ban kren ya ka we ka subject ba ni ka subject ka ba long kerpang nakabanta kitu kilong kimi kiba hapet hi daladi ya kayeng gasem bad ki kon kiti bang akwa banong ifi ha ka sngi mentang sngo ba ka donut junga don shipun kilong kimi ha ka por kiba haban pet hi kayeng gasem ka daw ka la ban long namar ba ukurim ula khlat no ne kupa ki kon ula khlat no ni le si ula le no shaway uklam shong shu bad kata ka kimi bad ka ying ka long klem kpa ka de ka kemi ka ba ka kit ka ba pet ka ba sumar ka ba kit ya ta ka khya ka shon jong ka ying ka sem bar ka we balada phidei ma phi ka ta ka breu nga kwa ban ai men sim ya phi ka ni ka sngi ka ba menta hoi la ka tu ka ni por phila sha i no hau ni tanga jong phi na ma la yo no da ka we ka breu ba le e ben no ya phi bagi ni ki khon ki jong phi ha ka tu ka por fin kan mau ka jing ka wan ha ka jing ka jong phi ka wan ka ta ka dum unil o ubadum utap ya ka jing ka jong phi bat phim su dang shu ban le kumno bat hadu ani ka por phidang yak sa hi bat dan pring jong phi ru ki dang shu shai ha ki lok ka jong phi si kurim jong phi la yap no le ne la e no ya phi la lech pa da ka we ka breu ka kwa ban ai men sim mi phi ka ne ka sngi ka bamenta dan pring jong phi la sa beru na yin ba sa ong kit no ni kun kti ba khat ngani ka yin ka jong a nga de ying ji mai jonga let no ma pha nang ne pha phami dei e shu ban nga ni ki khon ki ki jong pha kit no ma pha ba phidan na padeng ki jing phidan na padeng ki jing le phidan na padeng ki jing sosi ki jing thang ki jing em ki jong phi na kwa ban ya thu e phi ba ka bible ya ka ba nga la ban ken mau ki don hado lai ngot ki ta ki riu ken thei ki ba hap kit hi ya la ki jong ki khon ki ti ki jong ki ka wei na ka ta ka dei ka hagar ka babel ke thu yangi ba hadin ba ka sara kamyo khon ka de ka sara hi ka ba ai jingbit ne ka ba ai but ya u abraham bom le ya shong no bat ka hagar khnang ba kan pun yo tau khon bat ba kan ri ru yo tau khon la ne ki ong ha ki sngi ki mamta kita ka surrogate mother ne be shimwai ya ka plak khon ka babel ke thu ba kam shimla long kum ta onda haba ka hagar kala armet kala iben ya ni ka kenrat ka jongka ba deheng ta ba ka hagar kala hap ha ni ka problem ba ka sara kala be no eka ka sin ka baning kong ka ta dang dei marway kala be no eka ba ka bible ke thu bo angel u ong le phai no biang shaying ba anda kala kha yeu neu khon ya ka ba la ai kerteng u ismail ka sara kala bishni biang dan ngi pai na ke genesis kalong ba arpwe ni khot khat saw ke thu ingi ba u abraham hu ban pen mi no ya ke ne ka tanga ke jong u ka hagar lembau ne u khon jong u ba kerteng u ismail ba ka babel ke thu anda kum tau abraham ula ki dang step bola shim yau kpu ba dia ka shilwasni bat ula ai yaki ha ka hagar ba uda bu ha keterpeng jongka bat yau tau khna ru ba ula pha no ya ka bat kala letno bat kala yat sakama hakari klau bershiba perkhat fi ka long kemi kadi ka kemi bau niu khun mentala shabe no na kata ka ying man let chaim tip dan bahaying dan bahasem dan snong dan thau dan ka jakalet chenu shenurul asu be la ka bre la asu pelat la ka pelat kuma pelat ya ka merat syagari klau bat uai ru tang kita ki pu bat ya kata ka shilwasni bat uang khilet no te to perkhat pi
Hagar kan perkat kumno hendri kamla ban ong kumno namar bakade kamrao. Kamla ban nilai persya, kamla ban yang persya, kamla ban dawa ya ga eke. Haba Abraham ong khilet no, kahap ban let no, mdan option de kumoi pat. Berkabab ke tu kilai syaya. Sakama hakata ka riklau bershiba ong kektien ke jong blai. Kilai yat sakama mtip shenoro ban yat, la syuyat la ga yat. Sakama ong kektien ke jong blai. Tasi dona pring jong fi ke ni ka paru. Pira syuyat sakama fim tip syu. Pi sngo sakama kata ka jing ke jong fi sngo bau tengah jong fi umye shong syu bat pi. Menta fi dan uneu khon. Mdani ya kekti, le si dan tang pu ba kata ka ya ka ba fi tip bakan salut no. Pim dani ai syu. Thli. Len pen mdani ai syu. Pishu syat sakama ke jingmut jong pi ka sakama shane ba shatai pi mudur ngan le syu kumno ngan im kumno ngan besar kumno ino khon bat ka pen khu slai ya pi ha do kata bat ka ba ke thu ong ne ti kata ko kala lut no ha kata ka wasni bakala bu yu tau khna hapo ka wei ka beniap bat ka lech shong wei breu kham sha jangai mar persha yu kumba shi sien siet khnam bat ka ong ngam la ban khmi yu tau khna habon sayap no ani kalabu yau tau khna hai tai lau beniap kala let no nang ta kumbashi siat khnam kala shong ang ta ba kala khmi lenti bi bau tau khon jangka unyap no perkhat pi kum ka kmi ba neo i ya lau khon bau yap thangan nane bau yap shit nane bau yap sliang kat no ke jingpang ka men sim jangka kum ka kmi ko abang fi ru le se fi perkhat kum ta ngan sa kum no ni ki khon ki jonga dei tang ulok jonga man shwao busao pen biang yanga ini khon ngam dan kam ngam dan jam ngam dan jing tre ngam dan jing mi ngam dan ai ru em ini khon jonga ini yap no ngaru ngan yap no ngi dan hakan ni ka riklao man ta tip ja yu ke jim ke jongin tip la sha ngin bam la ga tip shu pi don ha ka ba kum kata ka situation pi don kum kata ka apot sap sngi ke jong pi sngo kum bakal akut kalat pi sngo kum bakal lenti kalapoi shaban sa ban no ban yap no sundan poi ha ka khim khat jong ka jing em kai ka ba jang ni ka ba bal ke thu kum ta kala shong mar persha yu bakal penjam ilaga ktien kada yam ru teu blei ula yo sngo ke jing ot len yar utau khna borwang elu blei ula khot ek hagar na beneng bola ong haka kal jayu ya pahagar tuat ship ting ho na bau blei ula yo snow ye jing ot len yar khna angtai haka bau don ken tu da yeng mi no ba tu shim kan thup yo khna ba tu da bat ro ye u ga khti na bangan pelong ye u ga jat ben rio ga ba kraw baru blei ula pen pet no iki khmat jong ka hadien kata kala yu i ka wei ka pukri ba mi po liu bat kala lech ba kala pendap yala kala wasni da ka ba kala ai hau tau khna bandi ka babel ke thu hang ni ba pleng ba ublei ba snow ya ke jing yam ya ke jing ut ke jing len yar kani kala yam ba kala len yar namar ba kala akut lat kala akut lenti dona preng jong fi klem len yar ho blei pila len yar namar ba pi la jinjar ke jing im ke jong fi nga kwa ba dong fi ke ne ka sngi ke menta bo tra yu snow ya ta ke jing jinjar ke jong fi baru yu i maru blei bangi shakri udan ka khmat udan ya ka donut ru ban snowsen ai ya pi kumba ula snowsen ai ya uneu khna kumba ula snowsen ai ya ka hagar nga nget un snowsen ai ya pi ru bat u blei un pa ai la wangel jongu un pa ga nya ga jingrap ya pi un pen play ki khmat ge jong fi ba pin yo i ya ka ta ka jingkar khu ya ka ba u blei la bu a khmat jong fi le si phim nang ban tre ka no ka kam phim nang ban le ka no kam reu blei am un pen i ya fi ya ka ta ka kam ya ka ba phim pat ju i meno phim pat ju mudur meno phim pat ju nang ru meno ya ka ba kum ka ta ka kam u blei un ai fi ya ka ta ka kam ya ka ba phila ban pen em ya ka ne ka long yin ke jong fi ban sai la de ban sai ne khon jong fi kum ba u blei ban plej ya ki khmat jong ka hagar bakal i ka ta ka pukri ba mi po liu ngai ke ne ka kam ka long ta ka po liu ka dei ka barit kam dei ka ba he re ka kam ka barit ka ba blei pen i fi bada kata ka po liu ba pinyo ban pelang hai ta ilwasni e jong fi
pada ngai utra un kerku ya pi pinyo ban pelang ba ta kalwas ni jong fi kam dei kalwas ni ke bapai piyo i kata ka pukri ba kadon kata ka umpo liu pinyo ban pelang hai tai luas ni jong pi na ka sngi ba kan lang kata ka ya ka ba piyo ban di ya la di ba ya ka ba piyo ban ai ru ya khon jong pi ba ngai kwa ban ong fi ka per thai kam pat kut u blei pat yap u blei ju yap hiru ba kwa ban ong fi ba ka lenti ke jong fi ka sedang nang ni mentang kwa ban ai men sim ya fiพี่ได้กันลงก็มีกับบดอนนี้ในคลงวัดดูมันเสียมระดับฟิลาชาเละเบนระดับฟิลาชาเอเบนพี่สงสักมาพี่สงมารู้อัดยากตากับบันสวรรค์กตากับบลาชายกับจงฟีนึงกว่าบันองเอฟีบ่เบลอยู่อีกับจอนดกับบยามกับจงฟีอุเบลอยู่อียากตากับมันเสียมกับบสงสีกับจงฟียากตากับจิงสงเสียกับจงฟียากตากับจิงสงมากับจงฟีอุโยอียากีอมัดเกจงพียากีจิปัดดอกโนดเกจงพีอุยอีนัดองชะดองบ่เบลยจงอีอุเดอุเบลยบอมจุเลชิเลียงลาดาวลากระคูยากีเวอุนกระคูยาพีรุกมโจตั้งกันในกเวงกว่าบันองเอฟีวันอมดูมันเสียมนามารบากตากะปุกรีกับบ่เบลยอุนเป็นอีฟีอุนซะเป็นอีวันอมดูมันเสียมอุนเป็นอียากตากะปุกรีปอเลียวยากะบาฟินโยบันดียากาบาฟิโยบันเอ็มนักตากปุกรีก็อมโปเลวเบลมสุพนีในกกรรมนำตาจงฟีบาราฟิตรีในกกรรมกันสรอยบาราฟิตรีในกกรรมอุเบลนักกระคูดกตากตาพินซอีกับจิงชลัยพินซอีกันยากตากจิงมันบายกับอุเบลอุนเละหากยีงกับจงฟีอันนมดูมันเสียมกว่าน้องฟีกองกันนั้นสักเวเดกับริวกันไทยกับบาเบิลบัดกตาก็ได้กันน้องสารพัดกันน้องสารพัดกระดอนยูนิวคูนบักกากะรีบัดกระดอนทับประเด็นกันเนมสนิวกับบักคราวบัดกะเลอายุดอนจิงบามชุหากยิงกับจงกากระดอนสตังอิตาอิปูโรขึ้นเดียดบัดตะยุมพนียงขึ้นเดียดยากะบากันโยบันเช็ดขัดดูบัดบักินโยยาบามขัดดูบัดกัดก้มกับจิงประคัดกับจงกากะละเดชะกับบามกับบักขัดดูบักินยาบามขัดดูบะมากะhadirin nang ta bau tau kon ken yap na dan bam shu ka de ka last meal ne ka jing bam ka ba khat do ba ki kin bam rai ka kwa ba dong ye fi ka ne ka sngi ka ba man ta la fi puli ka ta fi la man shem ni we sim ka nong ka ba khat nyo ka ne ka khot ka ba pra ter u Elijah bat ka riu kan thai u blai u pha yu shakri jong u Elijah ya ka ba u le rung ha ka ne ka ying jong ka ne ka briu kabala kerdu bam kabala kerdu yaki ai baro bat kala kerdu wat ya kata ke jingkerman ru baru blai upha u shakri jong trai bat haba u shakri jong trai la rung ha kata ke yeng ulai kendu ini ka brio bagane kadang ya kardieng kemut ban ya sliding kinya shet tau jing bam bahadin nang ta kadika jing bam ka bakhat du stang khndiat tai puro khndiat ti phniang bakin yap no an riu blai udapha kerpang yau shakri jong hagane ke yeng bang kwa ban ong fi kane ke sngi ye si fi dan stai ba khndiat menta haga jing em ke jong fi ne hagane ke yeng ke jong fi dan stang ta ka ba khndiat le ni ta jing kermen i ba khndiat fi dan la fi pe shaka mon ne shaka diang fi pe shakmat ne shadien mi dan jing kermen sho fi dan stang ka ta ka ba khndiat ne kwa ban ong fi kane ke sngi ke ba kemen ba blai upha ya kane ke ktien haga yeng ke jong fi upha ene ke ktien u shakri jo ba pinyo snow ya kane ke sur ke jong blai ba pinyo snow ya ne ke ktien ke jong blai ba u shakri jong blai wang shat u tau jing bam ai shwa yanga bat ngin sia bam hadin nang ta wang gumno ka de khot ka ba khat wei ka ong ti ha ba kadang lech ban wan lam ya ka ula khot ya ka bo lo ong ru ngakerpat ya pha tuan lam kpu yanga khndiat haga kti jong pha tigal ong kat ba im utrai u blei jong me ngam don we kpu hun rei tang shikam upuro haga shang ba khndiat ka phniang ha kolong bada khmi ngal shukar atli ki ding pro bangan yo lech shaying ban shat ya ka haladi badiu khon jonga bat ngin bam ya ka bat ngin yap no tiu lai jaw la ong wat shep ting tu lech bat tu le kumba pha pa ong hun rei tu kre shwa yanga iwe ikpu barit
Bawan lam ya ita syanga bat hadin kata sakre ialah di bat ya ukun jongpa. Tu kre shua yanga uwe ikpu berit. Wan lam ya ita syanga bat hadin nang ta sakre ialah di bat ya ukun jongpa. Lalu superkat ke ka ba Elijah Ukraine am kalong sisa ka jing le ka ba superkat bitang nam tai la di. Kani ka briu ka di bandom ka jing sisa ka no me briu you. Habang adon stong kani ka kendiat yala dir ngimla ban bam kedang me pan ban na ka menta jong me. Henry ka sungu ni ka briu ka klem complain kani ka briu am ka klem wa dong wa nia na klem bitar ka klem dan ya ka no ka mensim khap nap ru. Kalau ai shwa shau syakri jong ublai kumba uang. Bat habaka kalau ai. Namar baka kerdu ukpu, kalau ai da ukpu. Shau syakri jong ublai, bat u syakri jong ublai uang endap la dap ai ngas pen kre eledi dah. Bat ngas ngau ka ni ka por ka bementa. Pidan ayu ka keti ke jong pi. Pidan kendiat ita ikpu. Pidan kendiat ita peniang. Aku apa dong ifi kani ka singi ka mamtala da pi kerdu aga jingim ka jong pi. Kumba kani ka breu ka kerdu usyakri jong blei upan. Ngam te bo blei le se upan na pi ro kani ka singi. Yo ong ai sha shanga la da pi don itai I jingdon I ba kendiat. Ya ka ba pi ong kan sa lut no sendan hi. Utrai ong ai shwa sha ka kam ka jong a. Itai ba kendiat pi don itai kpu. Ai shwa ho ai ka perthai kadon haka nem sniu pidon haka nem sniu ka yo ka hat jong pi kamlong shu ka jing tre jikta jong pi ka dei stang kata ka ba khindiat pi pidon pi ri neu kon jong pi ukpaum dan shu pi haban sumare ka yeng gedon sibon kita ki bai yeng ki bai skul ki bai bam ki bai di nang ta ki bai ki bobon pi sa stang itai khindiat law blai ukran fi ka ne ka sngi ban ai no itai khindiat saka kam ga jong blai kumba nganget kumba ublai ule kamba ya ka yeng ga jong ni ka breu ngasngo bo bleu lero eka kamba ga jim ga jong fi kani ga brio hat anda ha bakala ayu syakri jong trai bahan ta kala pen kre ila di kila ya bam baruta ukpu hai ta isang inang roy ba itai yung peniang hai klong ru inang roy ba I roy be ke bam man na gasngi ba ta ukpu umlut ba ka ta ko peniang ro ka klem thli ka wan shi wan ka dap shi dap bat ki soy bat ka soy bat ka roy bat ki lia bam hadu dakut kanem snio ya kwa banong ifi lada ka don kanem snio ke jim ke jong fi le ya ke ei ke ba kani ke breu ka le fini ya ke kamba ke jong play hallelujah fi ngai dam lada fi ngai ka jinget ke jong fi ka jinget ke jong fi ngakwa banong ifi lada fi don ke jinget lada fi don ke jinget wat le Nila fidon ka jinget le kumba kani ka breu ka le. Kala ai shwa shau syakri jong blai. Badeng ta baka ka sakaroy. Baka ka saman ba. Baka klem yap baka ba upon juga. Haji sya ka mut ban yap no namar don stang kendiat ban yap no ban kut no sendan. Re klem kut. Basa ka we pat ka breu ka balai mga syam ka babel ka de ka tengah ka jong syakri jong blai ubay syakri yo Elisha unong etho lepa. Banda bau ni syakri ulayap dan ka breu ka dan ka ram ka bakrau bakita kinong airam kilamut monwan ban tan marau no igi kon jongka badi ke baro ba ka dan kimut ban shimno haba kalawan shu syakri jong blai Elisha ukli padan ayu Elisha ti ulang haka ngan le ayu na ka banta jongpa ti thu yanga padan ayu hayeng kalau ong ti ka syakri jame kam dan hayeng rei tang ka peniang shikiu tang ka peniang shikiu ong dan ai shu tang ka peniang shikiu manin ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka bamenta pidan tang ka peniang shikiu ka babel ke thu ang ni bau syakri jong blai ong kilat shim yi ki kiu ni ki paramarjan shimlut anda pila yo ki kiu thli pleu ya ta ka shikiu kita ka peniang ke jong pa hagita ki klong bat haba kani ka breu kala ko ngo ya ktin ka jong syakri jong blai Elisha kala le shisha komta bagata ko peniang ho kala pleu kita ki kiu ki betli ngam tip ka nutli ki kiu hunrei kala le shimlut na ki paramarjan baro ki kiu thli bat kita ki kiu baro kila dap shon da ko peniang bandalalut kita
kita ki kiu baro ba kata ko umpenyang ru kala sange no bat ka jing batai ke jong syakri jong blai kalong o khili di no ite ko umpenyang baro bat na kata ke jing le di ke jong pa siu no e ka ram baro bat ya kata ka batam sabu no na kamenta yala di ba kwa ba dong e fi ublai jong i am ude ublai wonom e no ya pi ki riu kan thai pi sa riu kan thai marwai pi ri pi pen biang i rieng ka sam nga kwa ba dong e fi ki kamba kin jabe haga yeng ke jong pi what you do men sim let's see pi dap haga ram ga sha ga babon pi trai ga business kamlong la shu saram hang to pi saram shakibriu ki saram ya pi kita ke ba pi de ban siu pi mla ban siu kita pi de ban yo pi myo pi sa ga lengo pi sa ga lengan pi nang shu ban le amno ban penyat ni ga business jong pi ru ngap pi ong ngas ngole rai ngam tip shu en le kom non market bangayo na khti kamon ngap ai no da khti ka diang kam roi shu na ka jing e sha ka jing e da kwa abang fi ka ne ka sngi ka bamenta la da pidon ye ka ta ka umpniang ka ba shiklong la da pidon ye ta ka umpniang la da pidon tang ye ka ta ka umpniang ka ba shiklong la da pidon ka jinget ka badon tang shiklong the no ta ka jinget ka jong pi sedang ban pla ya thu ye ka e ka bo bleun sale ya thu lupa ke ke bo bleun sale ke gm ke jong fi kiran shibun ki khutli ki paramarjan ke jong fi ki bathli sedang ban phlai ke kerteng ke jong trai sedang ban phlai ke jikar khu ke jong blai ke gm ke jong ki sedang ban ya thu lupa ke bo bleun le ke gm ke jong fi ya kita ki ba pi haban siu nai kran he ki hin re ya thu lupa ngo bleun sekar khu ya ngan yo ban siu ya pi ngam don ni men tan ri yai sha ban nga yai ab bat nga ngatip u ne blai bang nga syakri un sapendap ya kata ka jingker do jonga amal ka babel ka ong ya kata kwa ban pen kan mau ya fi Philippi sao kha khandai ka ong u tiu blai jonga un pendap no ka jingker do jong pi kat kum ka jingker respa ka jong hau kres ha ka buram u blai bang nga syakri u blai u ba pi syakri u de u blai u bala ban le ki kamba sedang ban ya thu lupa no kata ko umpniang ka ba pipidon the no ai no agi kon ke jong fi ya thu lupa hai la di ya thu lupa agi kon ke jong fi ke ba hieng ke sem ke jong fi te ki perlok perjor ya ka ei ke ba blai un sale ya ka ei ke ba blai un sale the ya thu te ki khiu te lim dan ei ni sedang ban the ba kitaru em ken yo man sim ba kitar ken yo dap dau jisu ken yo dap da ka tien ken yo dap da ka jinget kan the ba ken yu i ba ka ta ka jing thli ka jong kiru ken yu dap kan da ka ta ka bor ka jong blai nganget kong wanom khu slai da fi dei ka riu kan thai ka ba basa ka ba pja ka ba sumar ye ki khun ki ti nganget utra un le ki kamba da fi kloi ban nget na kwa ban twai ne ka por ka ba menta na ka menta jong fi ki riu kan thai ki ba sumar ki ba pet ki ba ri ki ba penbet ki ba penbiang la ki jong ki khon ki jong fi ngin duai ka ne ka por lau tanga jong fi ula pet no la ne ula khlat no la ne ula e no na fi dai fi don u tanga u ba kan jaman sim u tau de u jisu u ne unom e no no e fi de le unom le len det no e fi de le un long rakat wat fi hala ka sngi unom ple ran bo kho ya ka kerteng ka jong fi unom ple ran bo kho ya ka yeng ka jong fi unom ple ran bo kho e ka jing em ka jong fi udan rengkat bat pi bat un pen pau la ka jong ka bor ka jong o bat e ka buram ka jong ha ka gm ka jong fi wat nom do man sim ngai pediang pinyu i ya ka kamba ka jong blai tangi ja dwai ni ka por mata trai ni ka por ngi wan ban dwai ablai ba trai ngi wan ban ngai ablai ya ka ba me men le ko kan rat ki kamba na ka menta ki ni khon ki jong me dan preng chuki ko trai oi kum ka hagar ki layat sakama kim tip shu en le kum no dan preng chuki ko trai ki dan preng ka jing hiran ko kan rat trai don setang kendiat utau pu ba kata ko pniang kadon ka jing kerdo ablai ha ka yeng ka sam trai don preng chuki ka lom ta ka wi ka ri kun thai ba dan tang siklong kata ko pniang ri trai bangi duai ba bangi langet bangi pediang shisha ko kan rat ya ka kamba ga jong me ha ga ne ga sngi ai ba ka kamba ga jong me kan long kwa ba nong fi kong pediang ya ni ka tien pediang ya ka ba blai un kar khui fi pediang ka ai ka ba blai un le ga jim jo fi pediang da ga jinget fini i ka kamba ba blai un ple ran bo kho e fi la da fi la do ka kam utra un ai ka kam fi dap ram dap sha utra wangan sale ki kamba wanom khu slai wanom ki jingmot utra wangan le ka kamba
ngan le ga kambak ngan peleran bo kha ifi namar pidai ka breu ga jonga pidai ka khon ga jonga pidai ka balang ga jonga ka kurem ga jonga wat khuslai ngan pen biang manganam ta jong fi kwa abang ifi bo neu blai ha bo ukren ju thok ju lam ler udeu blai ba le ya ka ka ba ukren baru le ya ka ta ka ba ula ba kam don ka ka bam la hau troang ga duai ga kar khu ni ki khon ga jonga pen biang ni ka kong ablai ka ga jing khuslai pen biang ni ki khon ki ti ro ablai ki jing don kam ki bar nga nget men kar khu kong wanam do man sim utrai don rengkat bat phi wanam khuslai kwa abang ifi bo utrai nom no ifi de le usnai plat ifi bo do plat ifi wala daw miarap utrai de mdan mono bala ban yarap ifi la daw utrai mi snai ifi mdan bala win snai re utrai de wisnai ifi un le kamba bi kom wat khuslai utrai kar khu ifi ki khon chi ka yeng bala ka wai hagar tengu jisu no pen em dwai ngar kar khu na ifi amen but amen trai kar khu ifi nang ai bor ifi nang la ba sakri utrai nget bet ha ba jdu men sim blain kar khu ifi ka blai shi bon amen